Namar katate. Ita kiba do syak sitom kat bakum kamonu blay. Tukin IT no yala kin men sim. Ha ka ba yai le baba. Hau nong thau ba yai ne. Kini kintin bo putra su thoang ne. Ki jan ye siriem ye ka rukom pun kut. Chong ka jing tuai chong ki jiu kan. Apa ki jiu ki pun kut ki jing tuai bhai ki kintin ha ki ong kum ne. Ya ka jing em jong i. Nyai ti ha ka kti jong me. Ba ki men sim jong i. Ha ka jing sumar jong me. Jisuru duai kata. Dat jing duai ha ka po dan halor jong kading kna ka. Ha ka bo ha ki kti jong me king ko pa ngai ti no ya kai. Ialah temen sim. Belai ti ho pa. Belai IT ho belai. Belai jadi ben IT ho belai. Petros wa ada cuba dia ka jingkeli. Belai jadi ben IT ho belai. Nomor belai jong niu long nong thau ubayai ne. Ulang nong thau ubayai ne sepang jong ka jinglong yai ne jong belai. Tu ni pai kin dia abli bang ni ka benta. Ka jing perkat jong ka jinglong yai ne jong belai. Long ka dai ka balak ben chem ka testament berem barukum jo ka testament ka thamai. Has ngap ini kentin ngan keren. Kalong ka basisya. Ba om judon mano pan shanya yano lalakim don ya ka jinglong bayai ne. Play ulong ubayai ne. Namar ba ulong ubayai ne. Om kelar. Bat onum kelar. Sekap pangan ong biang sisien. Namar ba play udan ya ka jinglong bayai ne. On kelar. Onum kelar. Bat onum kelar hiru. Teh hong ni play ken. Terus kuntu untuk IT. Yala de hau. IT lah ka jong ka jingim jong pi hau Chris. Nirayan permelian kan bensyania. Wala pedeng jong ki jing ki jing kenduk ka bangimat. Ban IT lah ka jong ka jingim jong hano. Hau Chris ban ngasu si ka de ngayok ka de ka wikadur ka ban hikai ngi. Kom noi ka bangin le. Ha video ka kam jong ka jing IT. Le kom ne. Saranda. Saranda ila dia. Malakas ngi pra mangat. Ban man kala khlepat. Umday dang ka por piwan chini chikati chakri. Umday dang piwan lesi ha ka dogo ji chakri rai. Man kaski. Sarandai la de. Ati la de. Ada ngani ke jingong ko bong komne usnat bhang. Be committed to a God who is absolutely committed to you. Tolong ka kibala IT ken ni to IT. Shout out play. Obala long ban IT pura. Ya ka jing plet jing mot ke jong u sape. IT play. Hato pi kendo ya ka jing halayeng la sem jong pi don yu tengah. Batau jing halayeng sem jong pi waim sarong le sarong. Bale meng lene ka tengah ra hukum kata. Pidon na segi kimi ki pai belong kumta, pidon ki men para belong kumta. Pidon ki bayeng basem belong kumta. Pidon ki marjan belong ki belong kum ki ding tendung ha ka bikin long kum ka kum ta ki nong chna pernan nya pi nyok man ki on ki long man kum ki ding tendung. Ada pidon kum kita pram ngai IT LD hauta uba la ban senya. Uba ya ini IT ho. IT ho.